pui berani ke jaka si sien bangilang nyet aga kertain ke jong Jesus bar ke jingem ke jungi ke peni bangi yat aga ta ke jinget ke jong utrai ken mau ba ni don ke jingkerben anang ilai tiano lara ke di ki ba ie ki ba thon jungi ki yo tiano ki balang nyet aga kertain ke jong utrai ki ba sei ki so jong ke jingkela ka bumut ni tep be ke ni ke wei hakaski ke bangi yo tiano hoi ke jingso si ka wan ke jingyam ka wan ringim do jingkermen kum kita ki wei pat bam don ke jingkermen mangitip bangai barot balang nyet aga kertain ke jong utrai ni don ke jingkermen kertain ke jong Amen. Hoi abangi do no ki ba ie ki ba thon ki balang yat utrai ni so si ni yam ki umat ki mi hari kamut pat bangin susi serta. Kadang dia dah. Kamut pat bangin susi keno. Kamut pat bangin susi serta nama ngitip dia. Bakini ki belayo tiano how try ki don ke jingkerman. Nga don ke jingkerman bakini ki belayo tiano ri ba ik baton jonga. Iyo tiano abang don ke jingkerman bakini ki langit hagi keteng ke jong try. Nakip ki langit. Mai ni point no syakhtien ke jong blai kani ko por. Ila bani pet lang ban nga. Naga kitab Ecclesiastes lenong ke benyau berkhat ke baar. Kitab Ecclesiastes lenong ke benyau berkhat ke baar. Bagaktiin ke jong blai ko om ni. Kambha ban let ha ke yeng bayam brio. Ban ya ke ban let ha ke yeng kawai. Nabakata kalong ke bekut ki brio baro. Bat baim unbu halaka dono. Kata ka ke ke bo Solomon Ukren. Ani ke kitab Ecclesiastes. Udaong ke kambha ban let syaka yeng bayam brio. Ban ya ke ban let syaka yeng jing kawai. To ngai ni baro berani ke jaka. Ngila poin ayam syaka yeng bayam brio. Mdani wiru berani ke jaka ba ngampat jupoi syaka yeng bayam brio. To fitip ke yeng bayam brio. Ke yeng yu? Ke yeng bayam brio. To happy ke kambha ba fili syaka yeng bayam brio ne syaka yeng juga jikawai ne. Aka yeng jikawai. Kadai dah ngi perkat aka juma ke perkat ke jongi ngi ong bai kambha ngi bangile syaka yeng juga jikawai. Kadai nam. Balai fiong ke kambha bani syaka yeng juga jikawai. Nomor fiong kambha bani syaka yeng jikawai mod fidon ke juba. Kadai nam dah. Tadau am ka tien ke jong balai hang ni snat plat ke bau Solomon Ukren spang ke jing start. Tadau am ka ni ke jing start ya ke jim ke jongi. Hey bu Ukren wong ke kambha ngi we pi we bangin don ka ta yeng bayam brio. Ban syaka yeng juga jing kawai. Ma balai ka tien ke jong balai hang ni ko ong na bakalong ke bekut ki brio baro bat uba em unbo ala ka donut. Fiam? Nama kani baro em ke bekut ke jong brio. Ban ngaba na fi ki em ngin bo ala ka jong ka donut. Mangitip ya kani ke wei ba ka yeng ke bayam brio ne ka yeng bayam brio ngitip kan David ke bekut jong wei po wei brio. Kadang dah. Lara ka jingrong no gampat wan ngiti kena bet ba ka jingyap kan wan. Kadang dah. Tadaw em ka yeng bayam brio em ka IG ka yeng shibun ban ye ka yeng jong ka jing kawai. Fiam? Nama balai ngoi fi ka ni ka wei ngamong ba ka di ka bangile ka yeng jong ka jing kawai ka di ka basniu em. Hari kay ba ka tin ka jong balai ka hikai ya ka jim ka jongi. Kong bangin don kam ka kambha yang ngaban ngi wei pi wei bangin don na ka yeng bayam brio. Balai ka yeng bayam brio. Nama kani em ka IG kai ya ka jim ka jongi. Mangitip ka tin ka jong balai ni ka ong na bakata ka long ka bukut ki brio baro bar uba em unbu hai. Hala ka donut. Uba em unbu hai. Hala ka donut. Ngai boro badan nak diga jaka fila poish ka yeng bayam brio ne ka yeng bayam brio. Fila ju perkat aka tu ka yeng ba fi filet. Haba fi pet ya ka tu ka senduk jeng ti brio badan ha tu ka senduk. Fila ju perkat ba kani ka diga bekut ka jonga. Laju perkat dia kata. Bakum mangangali sulem ya ini brio. Nenek ku mangangali sulem ya kani ka yeng. Ka bakendu ya kata ka jing susi. Ka bakendu ya kata ka jing yam. Fiju perhat bahaka wei kesngi ngarungan don hakani ka senduk. Bat don ru ki wei ki ban wan ban snolem. Nak benta jonga bat nak benta ka yeng ka jonga. Fiju perhat dia kata. Fiju bu ala ka donut ya kata. Fiju bu. Ngi kelat bai kadai dam dai dah. Ngi kelat bai dang la poish ka yeng ba ya brio ngi snow ba kaniem kanum wan menjah ka jim ka jongi. Kadai dam dai dah. Kadai.
Ngim ju perkhat bang ke bakut ke jongi ram kan sadai hakani ka senduk i. Kumong ai fi mene ada ka jingro no kampat wan ti kena baik ni sakut hakat ka senduk. Ti kena baik ke jingyap kan wan hakat jim ka jongi. Terau ka yeng ba yam brio ne ka yeng ba yap brio ka wan ra ji kai. Shibun ya ka jim ka jongi. Balai nama ka di am ka di ka bakut jong wei pa wei brio. Ba kan mau bai kata. Ba kam dei ka jingkut tang hadin bagi la de khabrep no ki khmat em. Hadin bagi la de khabrep no ya ki khmat. Filapot khat pat sa shino pa ka jaka fin poi. Terau ka khtian ka jong blai yang musnat ka khtian phai ba nga ka ne por sam kan dai pho. Ka khtian ka jong blai ngan puli ka ne ka de khat ka ba shi pho kom ni. Kisngi kisnem jongki kilong nyo pho snem lani ba khran e prapu snem. Penban ka jing sarong jong kita ka long tang ka jing stom bar ka jing susi. Na bakala do no shen bat ngi her no. De khat ba khat ar kom ni. Tu hikai ngi bengin nyau ye kisngi jongi kumta bangin pinyo hangi ya ka dono kai ka jing start. Fi jing nyau ne mi kisngi jong ka jing em ka jong pi. Ha? Maka khtian ka jong blai hang ni kong ubriu em ulaban em hakan khndau em nyau pho uba khlan ye prapu snem. Da don ru em ba wat hakata ka nyau pho ba lani prapu snem kim ju kot chaka ta kerta. Fiam, tarau khtian ka jong blai ki kai ngi bangin nang ban nyau ye kisngi ki jongi balai. Bangin penyo yang ngi ya ka don kai, yo bangin penyo ngi ka di ka don jong ka jing start bakan wan ra ka jing start aka jim ka jongi bangi ngin tep bakan ni am ka di ka bukut jong wei po wei baro uber ring bat open hiar mensip. Fiam, tarau mo fi ka ying yam briu am ka hi kai shibo ni am ban ka ying jong ka jing khawai. Iman? Kata ka jing shan mar wei po wei bodan haka ka jaka ubashong haka ka jaka haka ka sngi wei po wei ngi am ngim don bor halo jong ka jing yap. Pidan bor lo juga jingyap. Ha? Ngim dan bor, ngim tip lanu kata ka jingyap kan wan. Fiam ngim tip kanu ngingin em neng kanu ngingin don hakan ka khendau. Maka khtin ka jong blai ka ada batai sha ya kata baka jim ka jonga ba jong PM kilong kum prang baru sentiu ngin de polis sam ka kren kata sam sis palai ka kren kata ngin de polis kitab Isaiah ka kren kata bangin de polis ru ka sti jong Jacob ka kren ka jim ka jong breu am ka long kum tul o. Umi mentayam Shibet ulah jano. Kadai dam dina. Kata ka jing shisha. Kabumat ngam ngi wei pi wei beran hak ka kendo. Kabumat ka yeng ka jungi ka ni ka jing shong ne ka jungi kam dei ka ni ka jaka. Ngitip wei baka jing yap kan sawan ban ngim don bor. Halor jong ka jing yap. Ngim la ban bat ya la ka jong ka mensim. Tadau ka yeng ba yam bri am ka hikai shibun. Ya ka jim ka jungi. Bangi ha bangi poi ha ka to ka yeng ka ba yam bri ngin bo hala ka dono ka jungi wei pi wei bangin tip baka niru kan wan ka bakut haka jim ka jongi but ha baka wan ka bakut ni tikna ne em baka ni ka bakut ka jongi kan dan haka jim ka bam jukut ne haka jim pernam ka bam jukut talau ka IG kai ka ktien ka jong play ka wan ra jing start ya ka jim ka jongi bangingin perkhat andang ila yo thiano andang kini ki khmat ki jongi kila khabrep no na ka khndo hatu ki khmat ki jongi kin play hey kin play ka jing penram ne kin play ka jing suk ka bam jukut dah. Terau ka tiin ka jong play ka wan ra ka jingkai. Terau ka yeng ka bayam brio ka wan ra ka jingkai ka bapen i yang ha badingi brio am bagim dan bor halor ka mensiam ka jongi wei pi wei badan ka ni ka jaka. Puli nga ka ni ka po phai ba nga Ecclesiastes no ba pra ka dokot ba pra. Ka tiin ka jong play ka omni. Om dan u brio badan bor halor ka mensiam bat ban bat ya ka mensiam. Lem ni u badan bor halor ka sngi ka jingyam. Piam? Ka tiin ka jong play ka lakan syai. Om dan u brio u badan bor halor ka mensiam bat ban bat ya ka mensiam. Toh, fidan bor halo jong mensim jong pi. Fidan bor ban bat ka mensim jong pi. Pi tep la no ka sngi jong ka jingyap kan wan. Pe ka htien ka jong blai ko ong nam ni ubadan bor halo kai. Ka sngi jong ka jingyap. Fidan bor halo ka sngi jong ka jingyap. Fila ban ong ka jingyap up nai per wan. Fila. Ha? Baro ban ni ka jaga ngim lum la ban ong jingyap up nai per wan. Mangam tip ti ka ski jong ka jingyap ngam don bor ro ka ni ka mensim ka jonga ka tin ka jong blai ka kran bar om don ka jinglat hakata ka thma kamor ka ni am nginum lat kumo fi mene da kam pat wan ka jing rono tikna ba ka jingyap kan wan bet kata ka jing shisha piam om don ubalat nakani ong ka tin ka jong blai lemne ka jingle bamman kan om pelat yau taw bla it no yala di haka piam leni ubaman ru unum lat nakadi kan mau ba kani am ka ap ya ka gm ka jong wei pa wei ubriu tadau ni ap di ban bu hala ka jong ka donot ka jongi iwe pi wei
Kaktian ke jong blay ka ai ke jing kai. Kaktian ke jong blay ka ai ke jing start ani Solomon ukuran sipang kata ke jing start. Piam ngi ju perkat ya kata bun sian ngabar ngi we am lagi pois ka ying yang briam ngi ju perkat. Kadena mdena ngim ju perkat bakane ru kan sapoi ka bukut ka jongi ngim ju perkat fi ju perkat mentara ka jingyap kawan sino fin poi fi ju perkat ya kata ha fi ju perkat hatu fi ong ngakwa ban let no na kan ka met bangan yo syong ne bru trai fi no ban ong kata kintien ha fi nuot fi kroy man kren kita kintien balai fi bak kroy na mangi su thu bangi dang i ya kan ka jingyam kadena mdena ha teng ru balai fi bak kroy ban ong ka jingyap ka por wan na fi su thu kadang don ke jing duna ha ke jim ke jong pi teng visu tu ada ka wan ke jing yap ro yo kadang don ke jing artatien yo ngam num yo ne ya kata ka jok ka syong ne ka bau try jisu lapan kret nam ta jongi kedai nam ne ha kedai tarau ka tien ke jong bleng on fi ka tien ka ni ka ai ji kai ya ka jim ke jongi tarau menta am de fi poi ka yin ka bayam breu perkat ru ya la dia ba fi lai ka ni ka bekut ke jonga hatung lapan kret ne am ya ka ni ka bekut ke jonga anda kani ka met ke jonga kali nyo ka dong met haba kani ka mensim ke jonga kali pai shu blay udan ka bor hala ka mensim udan ka bor ban ong seno kani ka mensim ka let ba kata ka bor am ka David ka jingjit ka jonga ba jongi we am ka ba ngilang im ka bang mensim ha ni ka kendo ka rai am kan David ha kani ka kendo ka jingim ka ba kum no ngi im ha kani ka kendo anda kani ka mensim ka jongi ka ali pai shu blay ba u blay udan ka bor seno pa kani ka mensim piam But kata am kan David aka jing jiet ke jongi hak ni ke kendo. Kata ka jing sha. Tadau ngap mengi we beran ni ke jaka ngim don bor. Halo joko mensim. Ngim don bor ban on ke ni ke sngi joko jing yap. Ngim don bor halo ke ni ke sngi joko jing yap. Tadau ko tien ke jong blay ko omat pai man ngan ni ke por. Ecclesiastes nom khat ar. Dekot ke banyo ko ong. Bat ka domet ka pai pat sha ke kendo kum ta kala long. Bat ka mensim ka pai show blay bula ayaka. Fiam? Hang ni ka ong ka domet ka li pai shikai. Ha? Kedomet kali pai jai. Kedomet kali pai syak kendo kumta kalalong bat ka mensiam kali pai show blay uba ayu no. Uba ayaka kan mau kan ni kedomet am. Kan mau kali pai biang syak kendo. Balai kan ni kedomet kali pai biang syak kendo. Ha? Balai. Ha? Balashim na kay? Na kendo Genesis ka kren ni kata. Genesis nong balai. Pa bangan ni ko por ka khot ka bakhat kendai. Baik ketien ke jong blay ke om ni, dah ke jing sep ke kemat jong me men ba me lau kupu, hado men pai dien pat syak ke kendo, nama nakal asyim me, nama ke domet melalong, bat syak ke domet melit pai. Baik ketien ke jong blay, Ecclesiastes ke kredi kata ke domet ke lit pai syak kendo, kuma ketien ke jong blay ke ong kum tak kelalong, balai ke lit pai syak kendo nama nak ke kendo, lasyim yang apa ni we pi. Bat nak ni ke domet lasyim, bat syak ke ni ke domet ke lit pai. Kemudian syak ke kendo biang ke lit pai. Hari ke mensim lit pai syai. Kemensiam kali pai no, kemensiam kali pai show blay ubla ay no, ubla ay ka pe domet kali pai ke kendo, kemensiam kali pai show blay balay nama uday blay ba persat mensiam, ya kata ke domet bat ubri on solong ubri ubaim. Kedayam, bat kani kemensiam hak sngi ba kani ke met ke jongi kali pai no kani ke yotia no, kani kemensiam kali pai shay, kali pai show blay kamut pat baro ki mensiam ki bali pai show blay ki dan blay. Kamut pat kata. Tiam, haba ka mensiam kali pai shu blay, u blay u don ka bor halo jong ka to mensiam, shano ka to mensiam kan let. Kedaya, shano to mensiam kan let syakai, kan let syaka jing em ka bam jukot ne, kan let syaka jing pram, ka bam jukot ka moy fi mene ka rai kan David hakan ka kendo, ka jing jiet kan David haba ngab na fi ngi jiet hakan ka kendo, ngi jiet ne em ban but, ya ka kerteng ka jong Jesus Christ, ngi jiet ne em ban yat hakan ka lenti ka jong Jesus Christ, ne ngi jiet ya ka ni ka lenti jong ka kendo ne ngi jiet ya ka lenti jong ka pertai ne ngi jiet bangi kwa be ban jingai no blay, makandan be ka jing punya klat apreng jong aba jong blay, da ngab ngi we pi we, da ngi dang em hakan ka kendo, ban ngi dang jingai no blay, ban ngi dang em be ya ka jing punya klat, no blay. Kan mau kan sedang ka jing punya klat. Hakaman sim syaki bam jukut. Tadau. Kan mau ha. Kanem ka bukut jong we pu we bri baro. Ublay. Habo ai kan kaman sim kan di pashu blay. Bat haba kan di pashu blay kamut kumo ai fimene kamut baro kaman sim kilet shu blay. Ublay dun ka bor. Haro jot kaman sim shano pa. Fiam. Lakadai syaka jim ka bam jukut lane syaka jim pedam ka bam jukut. Tadau kum ki bangen idan ni ka jing kermen ha ka jim ka jongi
baru Paul keren yang kata pai ban ngai iwei Tessaloni dan nong basau iwei Tessaloni dan nong basau khot ka bakhat lai ka tien ka jong blei ka om ne ring man ye phi ba phinom tip ko para banget spang kita ki bayothia ba phinom so si kum kita ki wei ki bam don ka jingkan man ki bayothia ane ka bumat ki bayap ki balayap no nga ba ngi wei pi ka ni ka tien ka jong blei ka ai nga ba ngi ka jingkan man kong henreng ngim man ye phi ba phinom tip ko para banget spang kita ki bayothia ba phinom so si kum kita ki wei ki bam don kai ki bam don ka jingkan man piam kamu mer kani kani ke ego Paul batais kinong Tessaloni sebang kita kibalayo thiano hangno kibalayo thiano how try piam ba finum susi kum kita ki way ki bami thu you try ki bam don ka jinkerman piam katari ke ego Paul kren wang maginum susi kum kita ki way ki bam don ki bam don ka jinkerman ngaban mangi way pi berandi ka jaka si sien bangilang nget aga kerteng ka jong Jesus bar ka jingem ka jongi ka pen i bangi yat aga ta ka jinget ka jong tra ken mau ba ni don ka jinkerman annang ilai thiano la ra ke di ki ba e ki ba thon jongi ki yo thiano ki balang nget aga kerteng ka jong tra ki ba sei ki so jo ka jingkala ka bumut ni tep be ka ni ka way ha ka sni ka bangi yo thiano hoy ka jingso si ka wan ka jingyam ka wan ringim do jinkerman kum kita ki way par ki bam don ka jinkerman mangitip bangai baro balang nyet haga kerteng ka jong try ngidon ka jingkermen haga kerteng ka jong iman hot abangi do no ki ba e ki ba thon ki bala yai bu try ni so si ngiyam ki umar ki mi hari kamut pat bangi so si serta kadem dia kamut pat bangi so si kumno kamut pat bangi so si serta na mangitip ti bakini ki bala yo thiano how try ki don ka jingkermen nga don ka jingkermen bakini ki bala yo thiano ri ba ik ba thon jonga i yo thiano abanga don ka jingkermen bakini ki langet haga kerteng ka jong try ngatip kin dan try amen kumu David wong haba fi i hadien bo David la yo kun na ka Bathsheba fiam u kun jong David upang baru David la ya duai la ya sat nyam tau tu kun ka jing duai ka jong David u bleu kham snap na maru bleu lo ong bet uni kun jome unyap but chisha u da yap but haka sngi ba u kun jong David u yap u David u da led ban sum u da led ban yaplino ita ki jan ke jong but u da led ka tambal ka jong bleu ban money ban pen krap ban buram ya ka kerteng ka jong tra ba kini ki kentien ki ba u David u kren u ai ka jing kan man ka jing we pi we wang ini khalung inam la shu ban wan chinga hanai nga pan ngala ban le chi kamod u don ka jing kan man ban ni men siem ba u bleu la ai idan ba bleu kata ka di ka jingkerman ka bau David udan kum juru kani ka jingkerman ka don ha ka jim ka jongi mar ka khot ka bakhat sa ko tien ka jong blai kong na mar la dangi nget bau Jisu la yap baru la mipat kum taru ya kita ki blai thia how Jisu blai un wan nam lem bat u fiam ka khot ka pasau ka ai ka jingkerman ba bang na ba fi ngilang nget ha ka ta ka jingyap ba ka ta ka jimi pat ka jong Jesus kita ki balayo thia mo kita ki bi e jongi ki balayo thia no how Jisu ublayam unwanam lem yaki bat u Jisu kata ka jingkerman ka bangi don amen kata ka e bagi bo akan ka donot na mar nginget abagi pois ka yeng bayam breu ka hikai sibon ya ka jim ka jongi andang ila yo thia no ni tep bakani ka mensim ka jongi haba ngila nget aka jingyap baka jimi part ka jong Jesus ni tep bakani ka mensim ka jongi haba bakani ka mat ka jongi ka yotiano kani ka mensim ka jongi yam ublayam wangan wanam lem bat u Jesus amen kata ka jingkerman ka bangi gidon kamau ka tien ka jong blay kam de ka basyukran ka tien ka jong blay ka de ka jimaham ya ka jim ka jongi amen ke ka ba fifi puli kan mau kan sa urlong tadang yap di ban sim na do benta kap minang dona ka khando gini ban im kum ke ka bo Chris u khat yangi ha ka lenti ka jong trai ban yat aka ta ka jingjam ka jong Chris bang itep abang yat aka ni ka lenti ka jong Chris ngi tep bet andang ngi la yo thiano ngi tep bet ka men sim kan dan bet baru blai amen maka tien ka jong blai ka ainuk sai kata phai ban nga ka ni ka por ha ka gospel ka jong Lucas nong bakhan rio shipang urus pa bar u Lazarus kata ka nuksa ka bakrawa ka bau Jesus Christ Ukraine hang ni hakalina ka lenong ka bakhan rio ka yutho shpang ka GM ka jong uni Lazarus bat uni uruspa ka batay ru shpang ka GM ka jongki baro arngot bat ka mensim ka jongki habakiki yo thiano yam ka wei ka poi sha ka shadam jong Abraham ka wei ka poi shai ha
kawai kapoi shadujok pe kendiat man puli na kani khtien ka jong play gospel ka jong Lukas lenong ka bakhan ri khot bakhat khandai ka omni tila don we ubriu ubruspa ba ula jukup de ki jan sau betu bar ki jan nen bani uda le pahu ru halakasngi la don ru we unong krong uba kerteng ulazras ubala tap de ki to jaw ya ubala jubu ha ka kerdop jong uta Bad ubala jus ngau kwa ban perikadang ia ladie na kilingkot ningkai ki baju hab na kamit jong utau ruspa shisha war ki kso kila juwan jilia no ye kito jao jong u kala jati bo utau nongkrong ulai yap no bad laba no yu de ki angel chaka shadam u Abraham utau beruspa ru ulai yap no de bad latep yu te hadu jok ula kamit de ki kmat haba ulong haka jingkordet ba ulai yu Abraham na jingai bad yu Lazarus haka shadam jong u pe ka khtin ka jong ble ka batai ye ka jim ka jongki Fiam uruspa kajingem kajungu kane kakti na jong play kada batay udah pong na kita ki jan sabutu ki jan len ba udah le pahu halakas ngi kata di description ba kakti ka jong play ka batay spang kajingem ka jong uni uruspa ba kakti ka jong play hang ni rukong ba kajingap kalawan ba kajingap kawan na kajingem kajing ki baro arngot yo way lawan no diki angel ban rayu syakasharam jong Abraham but yo way la tep But ka Bible ka batay, but wala tep yo ni ubarus pa, uplir ki kamaray. Hadu jok. Te kadaw yu ba uni urus pa upoy siya du jok, but Lazarus upoy siya kataka syadem jo Abraham. Ni ong ilaban ong ru, ba Lazarus udi beduk, but uni udi urus pa kamud beduk baro upoy siya beneng, kamud urus pa baro upoy siya du jok. Ha? Kamla ban nong kata. Kadedam day na. Ha? Kamla banong kata. Kamud babaro gi berspa gin poi. Syai? Syai du jok kamud kata. Fina pulik tin ke jong blai babon ki berspa gi gi syakri jong blai babon. Abraham de berspa de beduk. Ishak de berspa de beduk. Jacob berspa de beduk. David Solomon kini gi. Perkat Joseph rudi way. Udai prime minister jong ke Egypt. Perkat ki babon ki syakri jong blai gi berspa. Hari hang ni pada am kamut banong badan ki beri ki bang tam beruspakin borok ki beruspakin pois sedujok borok ki beri bedokin pois sebenang kamumur kata balai ba undi uruspa pois sedujok babur ki ang ba ulia paho tang balia paho mut poin sedujok kum nga ban fi minta ngi phong ki jan ki bitna ngi phong ki jan ki beram tang bangi mut bangi phong ki jan ki beram ngi poin sedujok ha kamur absulong dok bai ban pois sebenang Kam day kata? Kadai dam day na? Ha? Kam day? Ti balay pat ba uni urus pa upoy siya dujok, ba uni Lazarus upoy siya kasyadam jo Abraham. Balay yu way lapun kordet, but yu way udan haka jing sok. Uway udan haka jing pentingan. Balay, pay siya kaktiyan ka jong balay ka batay. Kada batay ya ka jim ka jong ki kumno ki long. Ka hapor bagilang haka di kendo, but kum juru Habaki la yotiado ne kendo, habaki poi, way poi siya kasyadam jo Abraham, way poi siya kay, way poi siya du jok, pe, kaktiin ka jong balay ru batay, pengen puli rekod ka ba, arpulay kong, te hadu jok ula kmit laki kmat, abu ulong haka jing kordet, bar ula yu Abraham na jingay, bar yu Lazarus haka syadam jong u, te ula pertabu ula ongko pa Abraham, isin ay nga, to paro yu Lazarus, ba unwe ya ka kmut sinriati jong u haka ba unyo pen kriat yu tali jonga, na bala pen kordet ya nga haka digatili ding, te u Abraham ula yu tu ang akun, tu kan mau ba me kat ba menang la yo pediang iki ba bah jong me kum juru Lazarus ya ki ba snium rementa hang ni ula pentingan ya me tela peniu pen kordet kadu jok ri ka jaka jong kai jong ka jing pen kordet fiam kadi ka jaka jong kai jong ka ta theli ding kaktian ka jong blai ka batai sai sepang kani ka dujok sepang kani ka jaka gong te dujok ula khmi la khmat bar ula long ka jing kordet bula iyo Abraham na jingai bai Lazarus ka syadam jungu fiam ka dujok kamde ka jaka ka besuk ka dujok kadi ka jaka jong ka jing pur kordet fiam uang lapun kordet yang akai hakani theli ding hari Lazarus udan ka jaka jong ka jing pentingan baroam kerai kadi begini jet abang idang don hakai Hakan ni kendo. Kemudian ublay udan ni kebor, sino kemen sim ke jongi kan let. Ya, kan let bar ujisu nene kan let syadujo. Ublay udan kebor.
Berkata ke boram kan syong banyak rai ke jongi. Tebalai ba uni ruspa upoi sidijo. Kemengilai keren. Tang ba ruspa menumlaan poi sidijo. Tang ba le pahu omlaban oman poi sidijo. Tang ba phong ki jain linen bani ki jain ki babha omlaban poi sidijo. Kei kapop ke jong u ba kaya lami u syakni ke jaka. Kaktin ke jong boleh ke batai. Kei ke jingle ke jong u. Ma boleh finda puli am kamang tu apo am kaktin ke jong boleh hani poi banga dekat ka ba arpunyo. Pekong uti uloong haba kumta ngakat pa me kopa ba men pa ya u syakayeng ukpa jonga. Namangadan sangot ki para ba unyo mahami ki ba yokiru ki wan syakni ke jaka ke jingkordet. Henry Abraham uloong ki dan Moses ba kinoi tulupa. I can snow yakiken. Hang ni kadang kejupa. Balai ba uni urus pa upoi sedujo. Udah kerpati. Yo Abraham. Wang pati. Pasi. Wang namar ngadang dan sasangot ki para. Bahalada ulet ben mahami ki. Bakiru ki numpoi sakani ke jo ke jaka. Sakani ke jaka jong ke jingkordet. Kai ke pop. Baka ba pelong ya uni ruspa ba un poi shud jok kadai tangan ni kawai ba ukam sngap ne ukam sngow ya ketien ke jong Moses bat ya kinong itu lupa. Amen. Kita ada jing shisha. But Abraham wang ai ben sngow you know. Ya ki ken ya no sngow ya kini ki para ki jong ya Moses bat ya no. Bat ki prophet hot akan ni kapor kini ka Bible ka bangi puli ka empat don. Hari santli ki kitab jong Moses tel adonam. Ha ke Torah Ladon ki prophet ki jing tho jing prophet ladon ladon ka bomur ka khtin ka jong belai ladon but Abraham wang lada ki kim snap ya kini ki khtin ka jong Moses bari ki khtin jenu itu lupa ka bomur makir kin poison ka jong jaka fiam ka pop ka ba pelong yu ne urus pa bundan chene ka jaka mo kham snap ya khtin ka jong belai ukam nget ha ka khtin ka jong belai Tera udon hakani ke jaka jong ka jing kordet udon hakani ke jaka hei bakata ka telit ding kapun kordet ya ka mensiam ke jong. Piam henry Lazarus par udon ka jaka jong ka jing petingan balai mau sngap. Usngo ya ka ktien jong Moses bade ktien jong kinoi tulpa. Amen. Kata ka di ka jing shisha ko mo ai fi pet ka jing rai ka jong ki rai ka ni ka kendau. Bar kanong ki yo Hadin makila ya tia no nakading kendau. Uway udah nakajing pentingan, uway udah nakai. Hakajing kordet. Karai borok deh hey. Kiranya mah kendau. Ha? Kat bau udang im pahu pahai, udang pong kita kijat, ukam snap ya kaktiin ke jong blay. Namar ukam snap ya kaktiin ke jong blay. Ukam nget ya kaktiin ke jong blay. Kata kay lami u syai. Syadu jok. Anda u la ya tia no. Blay don kabor man pai ka man sim ke jong syai. Syadu jok. Tara kaktiin ke jong blay kong ada balat tap you. Upli ki kmat ai. Hadu jok. Tadau nya perkat ba. Kajing yam brio kai kai shibun kai yeng ba yam brio kai kai shibun ban kai yeng jong kajing kawai. Yam yo nga ba ngi ba shong ka ni ka jakaru yo ngi kabrep noi kmat yo ki kmat ki jong ki play ai. Ha? Ki play ai. Yo ki play hadu jok. Ka ba si do ka dei kata. Kamu tang ba ong bal ade Kristan poilu sebeneng? Dinam dei ne? Ha? Dinam dei ne? Kamu tang bang ade Kristan ngan poi sebeneng? Kan ma ba fi ong fi dei Kristan fi apen i ka jingem ka bai dei ba kamon ka jong trai. Amen? Ba kata ka lenti ka bo trai ula bu. Kamu chisir mo ong Kristan ka bumut ngap sei ki so jong ka jing kala ka bumut. Ngap sei ta ki so ki ba ha ka jingem ka jonga. Fiam? Kamu mud ka jingem ka jonga ka jinget ka jonga ka teng ka jong trai ka jingem ka jongam ka peni bangayat ka ta ka jinget. Amen? Maka keting ka jong belai kada batai syai ka ong babon ki ksur ki nget ti ha ka kerteng ka jong trai. Hari ka jinget ka jong ki pat am ka khamdan kai. Ka jingle ki sungan. Pet se babon ki ksur ki ba ka kendo ba Jesus Christ ki ong me ukun jong belai me ukun jong kita me. Ong na khamang gospel. Ki nget am bu Jesus de ukun jong belai. Henry ki yai pat kom kata ka jingat. Kum joro ka tien ha ka jim ka jong aba jong pi. Kamau tang bangi ong bala di Kristan ka mut bangi barok indon ha beneng. Fiam? Ka mut ka jim ka jongi ka pen i ngi yai nem ka kom kata ka jingat na ka tien ka jong blai. Maka jingat kalam ka jingle kalong ka yu.
kalong kabayam. Tarawa buon sin em ngin haka jim ka jungi kum ki Kristen ka bersong si tam do ka ditang ni koy ngi long tang kinong snow re ngim long ki ai ngim long kinong le ya kay ya khtien ka jong blay ba buon ngi syukor no you know yela dia fiam balay ngi stunat pala man snow ya khtien ka jong blay re ngi long kita kinong le khtien ka jong blay ka jing le ka peni yaw taw so jo ka jing ka la ka bumot amen ka ta ka jing shisha Taraw ha ka jim ka jonga ba jong pi ka tien ka jong blay ka wan ra shisha ka jing maham ka wan ra sha ya ka jing kai ha ka jim ka jongi iway pi way makani baro kan ka bakut jongi fiam bar ka rai baro kan ha ka khando ngi kloy ne man yat aka ta ka linti ka jong utrai ngi kloy ne man nget ha ka kerteng ka jong ngi kloy ne man yat aka jing jam ki ba utrai ulayat Mahagasngi bangi kabrib no yang ni kemat ke jongi ngi tip ublay dan kabor ban pha shano yang ni kamen sim ke jongi syaka jaka jong jing pentingan ne syaka jaka jong jing korden ublay dan kabor ban le kata tada kat bangi nang im kat bangi nang rim sim ai bangi nang ban nyau sngi jong jing im ke jongi man ke sngi ai bangi nang ban nyau bakal ni ke sngi ke butrai ai ke ni ke sngi ke bapha ke ni ke jing pha ke jing bu ai ngai ke ni ke sngi bang nang la ban pen bet ya la ka jong ke jim khawat ki dan ki jing duna ki babon ha ke jim ke jonga ho ki dan ki brai ki babon ha ke jim ke jonga rei tra kat bang nang wan sha jan jong me kat bam ha bam me nang wan sha jan jonga ngatip nang don ke bo ban pen khu yanga ngatip nang pen long yanga ta ke tenat ka basi so bang la ban yat bat me ko trai man ke sngi ke bang utrai ai ke jim ke jongi ke David ke sngi ke babha ke jim ke jongi ke David ke sngi bangin la ban le ya ke man ke jong trai ha ke jim ke jongi amen ke ta ke jing shisha ha ke jim ke jongi tarau kan mau bai ke ne ko wei ke bor ke don bet how blay but ublay un pa ke bangi rai ha ke khando ka ba filang im bet nam ta kerteng ke jong trai long shisha bet bat uni ublay ha ka ba pau ne ha ka beri long shisha bet baru ublay amen ya ka baso si tam do ka ni ka we ngi pen i bangi de ki beri ki jong blay re ha sngi bangi khabrep no yo ki khmat ki jong ki play ha du jong ka tari baso si tam do piam ka tari baso si tam do mangi kom ki beri ngi i tang ba shabar mano bi i shapo mano batip ya ka dono ko jongi ublay utip ya ka dono ko jongi ublay yu i ya ka dono ko jongi te abeng inong si shabi baru ublay ha ka bapau ne ha ka beri ba andalawan ka ta sngi ba ublay un shim no ikan ka men sim ko jongi ngin tebe ngin dana ka jaka jong ka jing pentingan amen kata ka jing shat ka dawa julia kai baru ublay Trabo bonsin ki beri am kim sutho baka ni ka jaka jo ka jimpun kordet ka abeki ki sngo baka ni ka tien ka bau blay Ukraine ki jing maham ki bau blay pen bana ki sngo be baki deitan ki khana kim dei ki jing shisha ka tien ka jong blay bonsin ka maham spang kata ka jaka ba bonsin ki beri jong i am ngim jupen sngo ya ka tien ka jong blay ngim ju snap ya ka tien ka jong blay u blay am ha ka jim ka jong u am kan mau bai ka ni ko wai mon yo beri baro bun poi ka jing jon mon u blay u kwa be u beri on wan ka jing kala ka bamot amen katari ka mon ka jong blay u blay u la da kren wang bangam sim na thai ka du jok nam tau beri nga thai ka du jok nam ta jono na ka ban tau setan ba ki Barki angel ki jong ka du jok kam dei na ka ban ta ki beri ka du jok ka David nam tau setan bar kita ki angel ki jong Tiam ka beneng ka batmai ka kendo ka batmai ka tari ka jaka ka bau breu la bu nam ta ki banget ki jongo amen re ba bolsin bar ki breu am kim tre ban snap ya ka tien ka jong blay kim tre ban snap ya ka ta ka kubor ka ba ka jong blay u blay la wan ra ya ka lenti ban ya lam sha u ling bau khon jong u Jesus Christ ka lenti jong ka jing shisha ka lenti jong ka jingem re ba bolsin kum ki breu am ngim kwa ya ka lenti yong em ngim kwa ka lenti nginang kwa ya ka lenti jong ka jing command nginang kwa ya ka lenti jong ka jing suba re ba ka jing yap ka wan ken mau sho ken nom la beli ken nom la kan mau dan syo ka jing kala ka bumot adien ba fifla yap ka jing kala ka bumot ka de hane khando ka jing penem ka de ha ka ne ka khando amen ma believe in the pulia gospel ka jing Lukas santos pang uruspa ba Lazarus uruspa am arsien udah duai boro arsien ki jing duai ki jing u blay kham yesngo ka bening kong tamdo u duai wang ai ba Lazarus un we hai ti spriakti jong u ban pen kriat ini thali jonga namala pen kordet yanga ha ka ne thali ding
Jubab ya kata kajing duai. Ha? Jubab. Babuan kibriyo kin kelak bumut adu jok. Henry ka basusi tam do ublay nom yo snow. Ya kajing duai ka jok ki. Piam uni uduai. Uang pasi Lazarus. Baul muwe tangi tai simpriakti. Itai hai ti simpriakti jong tak makan yon pen kriat. Ban pen pejak ni telit jong. Malah pen kordet yang ada keding. Ublay kam jubab. Ya kajing duai ka jok. Kamu ifi sisa ki breu babun ki breu kin kelak bumut adu jok. Baka dia kapor ke beladir pelat eki. Maka jin penem kedai hak ni kendo. Kajin kot kerpat kedai hak ni kendo. Kat menginang kat menginang rem sim. Ai bengin kot kerpat ke tengah jong try bahu try udan ke bor. Ban penem ya kadai ke mensim ke jongi. Amen. Ketari ke dingkong duai. Ke ba arem uang pase yau ni Lazarus. Ba lech ke yeng ke jonga. Bang nang don sesan ngot ki para. Ba kiniru am kinumpoi sekani ke jo ke jaka. Jubab ya kata. Ha? Jubab? Kelam jubab, kaya ibu jubab Abraham. Wang kidan yo Moses dan yang ning tulupa. Ai kin sngo kin sngo yaki. Perkara lada fifi dan hakato ka jakar la fikir pat. Ai bo way ni kini ki bayap on mi pat. Ba ulet ban pen bena ya khtin ka jong oblay. Haka GM ka jongki ba kini ki para kini ki ba e ki ba thon ka jonga. Kinumpoi sa kani ka jo ka jaka. Ka khtin ba oblay on ai wang kidan ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Ai bikin snow ya ka gospel. Ai bikin snow ya ta ka kubor ka pa jong kun jong a. Na ba ka tin ka jong blek la on pa. Ba blek ka ta ka tai ka tai ba tin kun bla kam away. Ba we ba nge hu num jo shon ri ai kai. Un yo ya ka jim ka bam chukat ai bu ni snow ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Mar ha ka kretain ka jong Jesus Christ ka dan ka jim ka bam chukat. Amen. Kata kadi ka jingsha riba bon par kibriam kim snap ya ka gospel puli ban nga rom nang ka bishpau de khat bakhat san mo ngakom ne kumnuru de kin yo ya la lemda la pha yaki kumbala tho akan no bi tanat kilong ki kejat jong kita ki bawalam ya ka gospel jong ki eki ba pha rei baro kim sim la ko ngo ya kata ka gospel ya be ka tin ka jong bre ko akan no ki bi tanat long ki kejat jong kita ki bawalam ya ya ka gospel jong ki babha fiam ba bon ki bre ki perta ki alap ya ka gospel ka jong Jesus Christ baik ba de khar ka khan re khtin ka jong bre kom no rei baro kim sim lai baro kim sim la kong ke ya ka ta ka gospel uno bre bam kongo ya ka gospel ubam nget ka khten ka jong trai undon baik ka ta ka jaka jong ka jipun korden kata ka di jing sha beliau lapha, beliau lapan pau, kelinti ke dari limbau Kris. Anda babon ki beliau ki snap ya ke gospel, ha? Babon ki beliau ki snap ya ke gospel. Tangi badan nak ke jakaro yang mana oifi. Babon yo piwan nak longi kalau sem piwan tang marway. Babon ki snap ya ke gospel ke bapi ya lap, ha? Ki snap, ha? Kim snap, la chisien ba kim snap. Kabama yo ki kabrep kinda nak ke jaka. Mau beliau lapan i kelenti. Balada kim kongo ita kelenti. Kani ka jaka baki kindan. Kajing pun korden. Piam kata ka kajing sisa. Try maham. Ngim ju snap ya kajing maham. Utrai ukuran sibon sipang ka dujak ukuran sibon ro sipang ka beneng. Mijiet ino. Bakaktian ka jong beliam kala ada kan sya lupa. Babuan kin let bet limba kelenti ke bakelun. Kadang dia ha? Berkat ya kata. Berkat ialah kajong kejingim. Ya turu ya kini syakiway. Ya lap ya ke gospel. Pela ya Jesus Christ. Nuh kini kan dia ke bakut jong way pa way ubriyo. Bar kabak ke bakut kawan. Ubriyo dan ke bawah kata kamen sim sino kan let. Saka-jaka jong kejing pentingan. Ni saka-jaka jong kajing pun koden. Dara fi ong iet. Fi ong iet. Bar kajing iet ke jong pi kampla kata kam de kajing iet. Kadi kajing iet. Ha? Dara fi ong iet ya kan ka yeng ka sem ka jonga. Fi ong iet ini hinmen para jonga. Fi ong iet ya uni kurim jonga. Ni ka kurim ka jonga. Dara fi plaj pang Jesus Christ satu kata de kajing iet. Ha kam dei. Lara kajing iet am fi ong baka de kajing iet am kajing iet am kan maham. Baka don kan ni kajaka. Kejaka jong kajing pun kordet ya kita ki bamget
Fiam, kan mau ke GM ke janga bejong fiam ke David tang mangin pala. Kan mau ke board ben peneman mu David belai. Amen. Tadau ngi pala ngi batai, ngi pen benar. Ba fiam sa kan ke GM. Kan ke GM ke bapen ya khlad ya pi baru belai dari kwa ben em sa kan ke GM fin sia khlad si sha baru belai. Sigi bam jukan, ki bam jukan. Tadau ngi pala ya ke keteng ke jong Jesus Christ. Tadau ngi pen benar ya ke gospel ke jong Jesus Christ. Baki brio kin yo ya u. Bakal jingim ka lenti ka jong ka debe ka jing shisha bar ka jingim. Amen. Ka ta ka jing shisha ha ka jing ka jongi ni iet phala. La fi ong fi iet phala. Phala baki tu ki ba iet ki jong pi kinum don ha ka ka jaka baka ding ka pun kodet ya ka jing ka jong ki. Handa kin don ha ka ta ka jaka jong ka jing pentingan. La fi i baka jing ka jong ki kam dei bar ka de ka mon ka jong blai pen bana wat shep tiang. Wat ong ki kan kom no ong ki ka jing shisha. Pen benar ya ke jing shisha. Fiam magaktian ke jong blai ke da kren shy ke ta bang puli iwe koren nong ben rio. Pa bang iwe koren rio. Waktian ke jong blai ke dekot bakandai ko on fim jutip ba kita ki bam hok kinum yo ki ma ke jong blai. La fi ba ka yin ka sem ke jongi ki para ki jongi ki ba yin ki jongi ulok ukrem mu jonga ka kurem ke jonga pi ba kidang yad aka jing bam hok. Kita ki beri ki bam hok ki nem yo okay ya ki hima ke jong blai la fi vla teb ya ke jing shisha fi ngap jar fiam la fi vla teb ya ke jing shisha bar fi ngap jar kan mau ba kata kam de ke jing ke de fi maha u jisu habu onga e udah pen isna ni ke jing amen bar ke jing ke jing ka ai ngi ke jing ka bam chukut. Amen. Kata ka jing shisha. Tadau king ka jong blai ka on film jutip kita bam hok kinum yo ki mau blai wat sha bon shukor no epi. Ki bayai kai kan thai. Ki bayai ne blai thala. Ki lemne ki baklem, lemne ki ranglong kan thai, lemne ki baile sangsi parashin rang, lemne ki batu, lemne ki bakwala lot, lemne ki babuat, lemne ki bakran ben, lemne ki bakwan tam e kinum yo ki ma ka jong blai kita ki brio ki bam hok. Ki beri ki mam hok kinam yo ki ma ka jong blai ni em ha ka ni ki em lang ka salang hey ba ka ni tien ka jong blai ka kran ka ni ka jinglong ju ki ni ki beri ni di i ha ka ni ki sngi ki ba menta fiam shisha ni i ki ya ki ba yai kai kan thai ni i ki ma bani mrei thala ni i sha ya kita ki ranglong kan thai ya kita ki ba le sangsi parashin rang ni i ki ba tu ni i ki ba khwan la lot ni i ki ba buat ni i kita ki ba kran ben ni i ki ba khwan mentoy ni isha ye kini kibreo larang ngi maham sepang ka jing e ka jong blai larang pen bana ya kata ka jing e ka jong blai kini baro kibreo kin poi shaka ai kin poi shakata ka jaka jong ka jing pen koden kinom yo ki ma ka jong blai sang ting ka jong blai kong badan na pi ka bajulong kumta nga ban mangi we pi ban ni ka jaka ngila julong kum kini kibreo barkatin ka jong blai kong rei la sat ye pi lapan khoj pi lapan kesan pi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ bu trai bado men sim u blai jongi ngila julong kum kini kibreo ngila juya ha klenti baki kiya bar ngitep mdai manga hadai du trai bapen emina du trai bapen emingi mau lasat ingi maru lapan khoj ingi bar udi mu bapen kesan ingi amen te haba blai lasat ingi habu boleh lapan ko ingi habu boleh lapan kesan ingi habu lapan ya ingi kan garanti kebentar ke jungi ke di bangin pelapan ya ke jing shisha ke jung bagi dam dan ki bayat ha kelenti bangi ngi layat menchua ai bangi nya thu bagi ta ki bayat ya kelenti jung ke jing bam hok kinam yo ki ma ke jung blai tarau khting ke jung blai ke maham ya ke jim ke jungi we pi we tadau ai bangi perkat ha ke jim ke jungi kan mama haba ka bakut kawan Berarti kenaan kan mensim ko jong pikin passion. Kaktiin ka jong bleng ang fing ai ngo baka ai jing kermen be ka jim ko jongi. Pai bana gospel ko jong yonis nong ban real. Har khar ka basau pho kaktiin ka jong bleng ko omne. Namakani ka long ka man ku pa jonga. Bau bre baro yo I yo khod. Bot un nget hu un yo ya ka GM bam chukun. Bat ngan peni pat you hakas ngi ka bakado. Katari ka man ka jong bleng. Jesus Christ dalam dia udah keren. Yakin ikan tiat.
Udang namar kani kalong kaman ukpa jono. Jonga. Kani di kaman ka jong belai. Ba ubriu baro ni iu kun bar unget hau kun. Unyo ya ka jingem ka bam chukut. Bangan penimipat iu haka sngi iu. Kabakado. Ngaba mengi wei. Lar fi ongi song haka ni ka jaka. Kan mau kani ka wei. Bangi langit. Haka kerteng ka jong Jesus Christ. Nilai i. Yo kun jong belai. Kumno upen wandor ya kani ka GM ka jongi. Kumno upen kuat ya ka GM ka jongi. Kumno da kata snam ka jong usat dot iki pop ki jongi bat mentang ngim dan kono ka jing penrem ni i ya kata. Kumno upen kesaningi kum unong pop menta upen kesaningi shike syakita ki beri ki bahok. Syakita ki beri ki bakut. Mano ukris ule kata. Tadau ngi i ukris. Bat ingat haka kerteng ka jong Chris belai mar ladang yimi Chris am kani ka GMM kanum kala. Namar bangila i bat namar bangila nget open kala ya ka GM ka jongi bar ngi don ya kani ka jingkerman kumbau ong un pimi pat ngi kesni ka bakado ngin mi pat haka sni ka bakado. Amen. Kata ka di ka jing shisha. Tadau ka tiang ka jong belai ngoi fi ka hikai. Kai ad ngin non kani ka jing start. Baka yeng ba yam brio ka IG kai shibun. Bagin bo ya kani haka dono ko jungi makani kani ka bakut jungi wei badan haka ni ka chaka tada bangi langit nginam syap dia ingat bangi kermen ba anda ngalak habrep ikni hikmat ki jonga ngalangit aka jingyap ngalangit aka jimipat blai ong unwan lam yang baru kris unwan lam yang baru kris kembu pol akren kabahai nga bangalin no nakani ka kendo mangani syong ne baru try ngan syong ne baru try. Amen. Tara waktian ka jong belai. Si sien ba unu ubriu balang nget aka kerteng ka jong utrai. Utrai am un penwandur be aka jing jong ubriu. Amen. Utrai am un pen kalabet aka jing jong ubriu. Belai. Namar ukris sam lo khat ingi bangin siso. Fiam bar utau ba siso di mano di tau ba yai ne baru belai. Di tau ba siso. Tara fin the pet ya ka GM jong ni ki shakri ki jong play kam tame fin the puli ki gospel fin the e ya ka GM ka jong ki fin the e ka GM jong Mary Magdala fin the e ka GM ka jong kani ka Mary ka nom Bethania ka Martha Lazarus fin the e ka GM jong ni nong Gadara fin the e ka ni ka GM jong ni ka nong Samaria fin the e ka GM ka jong ki apostle kan mau ukris ukwat ki pin ko ngo ka GM ka jong ki ka kala pia ka tari ka jing shisha kam no ublek pen kala ya ka GM ka jong ki kam dei tang baki khot ka pat teng jong try hande ka GM ka jong ki ru ka kren baki ki ya ru try perkat se ka GM ka jong Paul ka kren de Paul de udah keren ya le de pang jong wam udah keren ba ha video puli ka shti ka bin kong jung timatiam udah keren ya kata kum nobo blay upun wandor ya ka GM ka jong fiam kum no unong pen ya brio ublay khot you manra ini ka gospel ka jong Chris lara dai ban yai ne bru blay onum la ban kala namaro ka jia ini ka jong ubat ublay upun wandor ublay upun kala ya ka GM ka jong iman kum juru aka GM ka jong ba jong pi ngilak priang yu Chris aka GM ka jong kampat biang dang apa ngilak priang yu Chris ka GM ka jong yam mer ka GM ka jong iram kan ya David bar ka mon ka jong Chris iman mer ki so jong Chris kin pawet haka GM ka jong i we pi we Maktian ka jong blay kum bo jisu laong haka nila penwan buram yu pa jonga pi si so shibun kum ta pin long ki ai kisenran ki jonga namar ukres sam habau pha yagini kisenran ki jongwam banyalap yani ko gospel am ukamong tang shule banyalap piam wang tam shule banyalap kam kot tang haka jinyalap phai banga gospel ka jong Matthias nong ka ba pra kong namar kata ka into ki da let me know pi to penlong senran yiki benriu baro da penbaptis yiki haka kerteng ka jong pa jong kun bajong mensia bakut dahi kai yaki bakin sumari ki eke baro ki bangala hukum ya pi hakmi ngandong dan berkat bat pi halakasngi hadu bawai no kai kapertai kamong tam menlit banyalap ong penlong you merki senran am kin say you say so am fiam si sen rong senran uji suang penlong senran ona kamong na ha uang kilit mi no mapi penlong senran you no penlong senran ni kay yaki benriu baro ngoi fi ngai kai fi kis akari ka jaka ngoi fi kis senran kini ba Shanghai
hagi kejat ki jong Jisu ki basang hagi kejat ki jong no hikai Fiam, kemudian ngabar fi kahtian abu Jisu ang kilai ben penlong senran ki haba kini ki apostol kilai lap ya gospel ki penlong senran ki kita boleh snow ya gospel kita hikai ya kita ki boleh snow ya gospel Fiam nama kahtian ke jong boleh boleh kam apostol ko ang kita ki boleh kelak ke bemut kilai ni kai ha ke jikai ha ke jinduai ke jing ya ke diakpu denam dena mereka jislok denam dena mut ki syong ber ki sngap ya ke jikai nak kini ki apostol Nama balik ni ki apostol om tang baki alap kita penlong senran. Marki senran kinong ki basiso. Marki pendan burom ya kani hau kupa. Amen. Kata ka jing shisha. Tadaw kan mau ba ka jim ka jangab jevi bagi le sngo gospel. Kam dai ta mangikut no tang gospel rei. Ya panwan. Sa ka jing long senran ka ban syong ba ban snap. Ya ka jikai no Chris na ka jikai na ki shak ki jong play. Amen. Berkaktian ke jong boleh rukom no dekat bar pokong dah hikai ki bikin sumar ya ki barok ki bangala hukum ya no ya pi Jisu ang hikai ya ki barok ke bangala hukum wang ai baki kin sumar ki barok ke bangala hikai ya pi denam dena pe Jisu ang upta ya ki senran ki jong ki apostol dah hikai ki ban sumar ki barok ki bangala hukum ya pi Mereka ke bau Jisu ke hukum mikir kesenran, Jisu ang kesenran. Hikai kata kemana hikai pi. Ni dan ni kali ketian ke jomplay. Ni sumar dia, ni yat dia, kekemui ketian ke jomplay. Malah lagi sumar, malah lagi yat, bagi lagi sesok. Ai fi haba bakut kawan dem, nga ombet, ngandan berutrai, ngan syong ni abet berutrai. Amen. Ai fi balai upol keluai. Balai upol keluai wang kabahai nga bangan litno bangan syong ne berutrai. Mau tip te kejim. Upen kok ngu te ke ibu Kris ulah da batai ya ki apostol. Upen kok ngu ai kata. Teraha kejim ke jang ba jang fi angin cupen kok ngu ya ketin ke jang blai. Kembang ong yang nga ba dingi lang yos ngo ya ke gospel. Bar om tang ya ke gospel reka ketin ke jang blai ko ong ban pelong senran. Senran ki snap. Senran ki shashkor. Ki senran ki sumar. Amen. Berapa kila syashkor habaki sumar. Ai fi habaka bakut kawan kinong bet. Ngan syong dia berutrai. Amen. Kata ka dikajing shisha. Terang im syap tiang syu. Biar kajing yap. Nama habaka kajing yap kawan. Bat no syong dia bat ukris. Amen. Tara habangi tip ya kajing shisha. Ai habangi pen benaru ya ka gospel kajing ukris. Am tang bangin hun tang kajing pen benar. Re ai bangin wan lam ya miki makin snap ya ka jikai yang ketian ke jong play amen mafi kam dei ke basni banyalap cisa ka di babha banyalap re ha bangila ya lap bangila pla ide ban penwan padiki sya ka jikai yang ketian ke jong play amen markan mau bah ba kiti kilai jangan kila kala ke bemut ki poisa syai ki poisa ke sya ka jikai ke jing selok ke jing ka di akpu ke jing duai Amen. Kata kari ke ibak ketin ke jong play ke hikai. Angin sumari kata. Kata daw em oi fi iwe pi we benta fi pois ke yin bayam brio. Ne fi pois ke yin bayam brio. Bu akan ke dono ke jong pi bakan ke de bakut ke jong pi. Pada bakan ke bakut ke jong pi kawan pitiknane berutrai. Amen. Kata daw sumar ya ke bau Kristus ukran. Bat le ya ke bau om. Ha ke jim ke jong Tahu ketin ke jong blengan pun kod dekat dekat pai bana. Siti bani kong jong Yohanes nomor san dekat bakat ar. Uta ubodon uta ukun. Udon ke jingim. Ti uta bomdon ukun ublay. Umdon kata ke jingim. Ya. Kemudian uta ubodon ukun udon ke? Uta bomdon ukun ublay umdon yu? Umdon kata ke jingim. Ngadon nem Kris ha ke jing ke jangan. Ngamdan Kris ngamdan ke jingim. Abang ngadon Kris ngadon ya ka jingim amen tara ai bikin kitin ke jong blai ba fi sngo ka ni kasni a kan rong ha ka jimut ke jiperkhat ke jong pi ha ka donut ke jong pi ha ba ka bakut ke jong pi kawan pitikna ne mang no pindan pia mar ka yin ka bayam brio ka hikai sibo ningi balai mar ka ne am ka di ka bakut jong brio baro iwe pi we besong hani ka jakam fim dan bor ka sngi jong ka jingyap
Wepi besong ni kajakam film dan bor lor jong siam. Mudah-mudahan bor kam siam, ublay don ka bor jong siam. Tarau ke eke bangarai kan ikandau kan batai ya ka bakut ka jonga. Syaka jing pentingan ne syaka jing korden. Utawa ni kuan udan ni ka jingem. Utawa ni kuan umdan kai. Umdan ni ka jingem. Te abing dan ni kuan. Amen. Barok berani ka jaka. Hab fidan ni kris fidan ya ka jingem. Mat say ya kiso. Jisu ukhat ini syaka jing lok senran. Kisenran kisiso. Sengap ya ka jing kai. Ni ki syaka ki jong play. Syong haki kechat ki jong kris. Mat sengap ya ka ege bu kris ukren. Ha ka jing ka jong pi. Wan hajan jong tian wan hajan jong pi. Amen. Syong batu pet kumno penwandur iwe pi we ya ka jing ka jong pi. Pi orang dan ki jing tot pi orang dan ki jing duna kan mau pa. Ya kan ni. Ngam la ban weng ki jing tot ki jing duna ki jonga. Ngatip syanu pat ngala. Hey, unong penim jonga. Fiam, ngam la ban nong hok ngam la ban nong khot dala di. Fiam, syanu menu ba pelawan pelong hoknya, menu ba pelong khot janga. Unong penim jonga. Ulaban pelong hok inga, ulaban pelong khot janga. Amen. Tara fisutho fidan ke jingduna, fisutho fidan ke brai ha ke jim ke jong fi, fisutho kidan ki ke bakam pensubha yau belai. Wan show belai. Ya thu angadan kani. Ngamla. Ngatip ditang membe pen khot janga. Pen khot trai. Syong se berbelai. Sampai komno penwandur ya ke jim ke jong fi. Komno open kala ya ka jim ka jong pi kata ka di ka jing shisha makhtien ka jong blai ka sakhi ya kata ki shakri jong blai ki sakhi ya kata amen.